Ki paid Garo da ki spah ngut kiba la ïeit ïa ka shnong ka thaw ha ka 17 tarik u Jymmang ki la beh krad lailum laiwah ïa ki Assamia kiba la wan ban kam trai ïa ka shnong Maikhuli, Ri Bhoi District, kaba dei ka jaka jong ka Meghalaya. Ki Assamia ki la shim kabu ban kam trai ïa kane ka jaka namar ki jingïakren bad jingpynbeit pud ki dang ïaid hapdeng ka sorkar Meghalaya bad Assam. Mynta ka sngi ki Assamia ki la wan tur sha kane ka shnong da kaba wanrah da u muktiar, pleader bad palat 20 ngut ki palwan ksah ban ïakhun da ka bor lada donkam. Pynban ki paidbah Garo ki la beh krad ïa kine khlem jingtieng. Ki la rat dyngkhong ïa ka khyrdop ba ki Assamia ki la khang ïa ka surok ban rung sha kane ka shnong. Ki magistrate bad ki pulit na Nongpoh ki la poi ha ka por kaba biang ban tem ïa kane ka jingïania. Ki Assamia ki la phet krad la ka jong ka lynti. Ki paidbah jong kane ka shnong ki la ud bunsien sha ka sorkar Meghalaya halor kane ka jingwan thombor ki Assamia. Hynrei haduh mynta ka dang sngap samsia khlem da leh ei ei, la ud ki paidbah ka shnong Maikhuli. ठीक है ना? तो अभी तो आप लोग गाँवबुढ़ा के साथ डिस्कस किया, आप बोला ये रास्ता बनाएगा तो बनाई दिया ना। तो अभी क्या प्रॉब्लम हुआ फिर? वो ड्रेन बनाने के लिए दे रहा है। अभी रास्ता बंद कर रहा है। कौन सा रास्ता है? कौन किया इसीलिए ना हंगामा हो गया। ये लोग का घर वो है, यहाँ से वहाँ तक वॉल बनने के लिए कितना पानी नहीं जाएगा। खुद का बाउंड्री तो खुद वॉल बनना चाहिए ना। हम लोग का मेघालय का पानी नहीं जाता है, इसलिए वॉल बनना चाहिए। पानी तो जहाँ भी जाएगा, मेघालय का पानी जाएगा। हल्ला मत करो ना। না, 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 এইটো কোৱা নাই, ছাৰক এইটো কোৱা হৈছে। কেছ হ'লে তেখেতৰ তাতে যদি মানুহ এটাই কিবা হৈ গ'ল, এইটো ছাৰে লয় নেকি এইটো? Administrator, so we'll stick to what we are good at. Whereas they know technically better how when to identify by looking at the slope of the land. I'm not saying it should go that side, I'm not saying it should go this side. But to the best of the knowledge, wherever there's a bigger drain, that's where we connect the road. No. So, I don't understand how, why this. How? How, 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 maina, maina, how, how? How, how, ni chicken, how, how? Don't take long, because you are saying you are a degree graduate, you can't be this degree. I am also. You have, आप, circle officer का number है आपके पास? अभी तो फोन क्यों नहीं किया उसको directly? अच्छा। Okay. So, I mean, we should contact you then. What is the point of like this? No? होगा। When I will suffer, then I have to raise my voice. You the public. You have, after exactly. That, I am advocate or something else. But first of all, I am a public. Advocate, advocate. I have been facing गुंडा लेके आता है तो। आप इसको पूछिए, कहाँ से इतना लड़का आया? ना माइक मिली, ना कहाँ से लेके आया? They are just bluffing. Okay. ना, पता नहीं, कोई भी नहीं है। बाहर का लेके आया। सब गुंडा बाहर का लेके आया। इंग्लिश से झगड़ा करने के लिए लेके आया। और लड़की को भी Yeah, you tell them to keep quiet, please. So, as public, I understand it is your responsibility to raise issues. But raise issues, not take Keep quiet na. Office. And because this is a very sensitive issue, why? Because this is directly taking up from the DC level to the CM secretariat level. So next time when this happens, next time when you feel that something is harming you or something that you feel that we are doing wrong or you are doing wrong or something is not right, please contact the circle officer. Do not take, you know, because that is not right also. What you did also is not right. Maybe what happened here is totally not right. I am not blocking everyone, na. I am just blocking only the companies. And they have alternative road also. Okay, no, if there is no any kind of alternative road, then I can agree. But right now there is alternative road also. All the dumpers are going from that side. So I think being raising my voice, being a public, I'm correct. That's why I'm saying no. Right now, all of a sudden कहाँ से शुरू हो गया? Suddenly बोलने से होगा नहीं क्या? Everything. You as a suppose me also, okay, fine. I go back home now after 5 o'clock. I'm not taking my medicine. I'll go and If you are facing problem, if you are facing problem, then you can. How I know? How? Wow, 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 wow. Good job, good job. Wow, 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 wow. Just take it up in the correct forum so that we will discuss.